Ke South Border Sports Association haka khandriu terek ukalaling kor arja phandriu kalayo pan panha padano ya kelimpung ile kemen kabla tip kum ka second Ranikor week lingba ki jingle ka ba pair kum ka arm wrestling singing miss contest volleyball but football ka ba ipo ipieng ringkat ke jing sakhilang de ki pat ba ka Ranikor constituency kuma chipat ka mawling ba ke jing pelong ya ka Ranikor week bala ya lam the president ka South Border Sports Association uba Miss Ranikor ubari MLA MDC ka Ranikor constituency kala long ka jingkut kui ki kena pat ki samla bat bon ki samla ki ba mi na Ranikor wing kila yo pan shimenta shaki way pat ki benta kum ka archery ka swimming dancing football volleyball kila yo pan shimenta ha ki district level but state level but shadow ka national level uba Miss Ranikor kumu president ka South Border Sports Association ulong ka jing pelong ya ka second Ranikor wing kalong kum shibenta banai mensiem ya ki kena bat ki samla ki badan sam ha ki kamile kai bat ha ki we de ki benta ba kin yo ban mi shakhaman bat ban long ru ka lenti ban kin tiu na ka benta jongki bat ki kusnam ki ba ka South Border Sports Association ka ai ki long ki kusnam ki surnan bat ka song pisa ka ba he ki nong job ha ka second Ranikor wing ha ka volleyball la job da ka sarin persha ya ka nong pedeng kenba ha ka arm wrestling la job da u Clibert Marak kaita kuna ha ka jingya ko Miss Ranikor arhaja arpsan do arja pnrio la job de isamla Alisha Marweiñ national nong lam ha ka singing la job de u Christopher Hasha national nong lam Yes. Wait. Get cross like that. Yeah. Yes. Go! Mami! Winner! Go! Second foul. Kampung job Arsin mah. Ready, go! Tah. Ready, go! Come on. Apa nih? Go! Stop. Winner! Tah. Long cái chim cơ men trong cả lawe đáp chi lòng baby long board but babe trong bếp tay là dễ đây
second runners-up haka ni kajingshim benta jong Miss Ranikor 2026 Idei Bashida Hasha. Ini kita bersama sampai Bashida. Inuan wajah mas. Serius. Kira ini kapti kapajam na kapita Bashida Hasha. Alisha Marweiñ, Miss Ranikor 2026. Let's give it up for her. Ilado jangi hagani kejanni Miss Ranikor 2026 Idei Miss Alisha Marweiñ. Ya kesong bisa kebolong San Hajar Tengka. Siapa wajar Tengka? Ia berak. Lalu berkong ia kesong bisa agar ia ganti ke pemerintah.